Hagaban kong siya mga kulay piiwi puwe ka nagapor kamta lembag ki subscriber ki viewer ki ba like ki ba share ki video ki junga nagapor sa kapor kane kalong kubor ka ba pula lane ka ba pensngo samot yang abadi piiwi puwe ka nagapor kalong ba napata ki nik sister kila ruai ka jing ruai hag ba ka jing ruai ka ba ki ruai kim tan kam daga jing put ka jing tem lengba daka ki jing tem ki ba ki tem lengba daka ba ki tem lengba daka ba ki put daka ketin ka jongki ki penwandur hakadur jangka drum kum ta ter tekirwai yakni ke jingruai bakani ke jingruai jongki kala purstet bahaling baki social media ba pher kila poi lagi billion ngut ki brio kinong page ya kani ka video ka ba kini ki sister kila ruai yakni ke jingruai ti ngai kublai kentin kerkukerdo yakni ke sister bagi nang lai su yakman permi ki video nang sekamat ki bang ki tiang kumta kini gilang kum ki senran ki ba kum ki senran jong jisu mo nomor ba ki brewi ki bapen sapriang ya ka kubor laga deka jingruai ne laga deka bayalap ki de ki senran jong jisu te kumta ngai kublai ya ki balang katolik ya kamta mi ki sister bakila ruai bakila permi ya ka jingruai ka ba bang bar ka ba tiang te perlok beje yang ini sangap mentah ya ka jingruai ka ba kini ki sister bakila ruai ya ka jingruai I believe